Sdang paw biang ki dak ki shin ba ka ri India bad ka ri China kin sdang biang ïa ka jingïateh paralok kaba skhem biang sa shisien pat. U Myntri Kam Bari jong ka China kata u Wang Yi ha ka jingwan ïuh kjat jong u ha ri India ha ka jingïakren bad u Myntri Kam Bari ka ri India kata u S Jaishankar u la pynthikna ïa ka nongbah New Delhi ba ka Beijing kan sdang biang ïa ka jingpynbiang ïa ki sboh, ki marpoh khyndew bad ki mashin tih thliew katkum ki jingtip na ka khubor jong ka Hindustan Times. Kane ka sienjam ban ïa pynbeit thymmai ka long hadien ka jingjia jong ka jingïakynad kaba jur bha hapdeng ki shipai ka ri China bad ki shipai ka ri India kaba la jia ha Galwan Valley ha u snem 2022. U Myntri Kam Bari ka China u Wang u la pynthikna bha ïa kane ha u Myntri Kam Bari ka ri India ba ka China kan pynbeit ïa ka jingdonkam jong ka India na ka bynta ki sboh, ki marpoh khyndew bad ki mashin tih thliew. Ïa ki mat jong ki kam khappud la buh shabar jong ka agenda ha kaba ki heh sorkar ki la kdew ba u nongai jingmut ha ka liang ka jingïada ri u Ajit Doval un sa shim ïa ki ha ka jingïakren jong ki nongmihkhmat ba kyrpang ha ka sngi kaba bud. Lah ban kdew ba u Wang u la buh por ban ïakynduh ïa u Myntri Rangbah ka ri India u Narendra Modi. U S Jaishankar u la pynpaw biang ïa ka jinglong ba neh skhem jong ka India halor ka Taiwan da kaba pynksan ba ka New Delhi kan pynneh tang ïa ka jingïadei ha ka liang ka ïoh ka kot bad ka kolshor kaba ïahap bad ka rukom treikam ha ka pyrthei. Ki heh sorkar ki la ïakren ruh halor ki policy jong ki khajna ba la buh da u President ka ri Amerika kata u Donald Trump kiba lah ban ktah bha. Baroh arliang mamla ki la ïamynjur ban ïakren biang sa shisien pat ha ka wat kaba ar. Ka jingsdang biang jong ka jingpynpoi marbam ka pyni ïa ka jingkylla kaba khraw namar ba ka Beijing ka la pynsangeh noh ïa ka jingshalan marbam sha India la jan shisnem. Ka China ka don haduh 30% na ka jingwanrah sboh na India. Katba u S Jaishankar bad u Wang ki la kiar phar na ki jingeh kiba la mad ha ki khappud, kaba ka ri India bad ka China ki ïasam ïa ka jingjrong kaba haduh 3488 kilometer. Wat lada la dep ban pynbeit ha ki katto katne ki jingïakynad ha Ladakh, hynrei ka jingpynpoi shipai ka dang ïai bteng na baroh arliang mamla. Hynrei kaei kaba kham sngewtynnat ka long ba lada kane ka jingïateh paralok hapdeng ka India bad ka ri China kan sdang biang bad kan khlaiñ biang sa shisien, kan long thik kum ka jubab kaba shai sha u Donald Trump ba ka India kam salia bad ka don ïa ka lad da kumwei pat halor ka jingbyrngem jong u ban pynkiew ïa ka khajna jong ki mar ka ri India haduh 50% na ka daw jong ka jingïai bteng ka ri India ban thied ïa ka umphniang napoh ka ri Russia. Ha kaba u Donald Trump u la kynthoh jur ïa ka India ba kane ka jingleh ka long thik kumba ka India ka kyrshan ïa ka ri Russia halor ka jingleit hiar thma jong ka ïa ka ri Ukraine kaba dang ïai bteng haduh ha kine ki sngi. Wat lada u Donald Trump bad u Putin ki la dep ban ïakynduh ha Alaska ha kine ki sngi ba la dep ban ïakren halor katei ka thma.